kat banang jan ki kenta ban poino kajing nyau vote kat taru ki Kyrtong ke Iakhun yakni ke election MDC HKCDC berkumju HKCDC ki Kyndeh dik da kajing terang ban tipno lakin rem nikin jam ban shupen kan mau biang kajing nyau ya ki vote kan long hak step arpu saw tarik rampang haki babun ki jaka bakatnat election jaga jela kelapan kre keleng hakani ki election ka ba kajing thap vote kalong hak arpu wei tarik mentau benai kiladon hadu arspa nyau pu ar ngut ki Kyrtong bakan thup ki shispa san pu prangut ki Kyrtong ban Iakhun haki arpu khandai tari ki constituency jaga KCDC kat ba shispa khat sawngut pat ki ki Kyrtong ke Iakhun na ki arpu khandai tari ki constituency jong ka JCDC Lada phashwa shiki constituency jang ka KCDC baro kiladon hadu khandai lak khandai punri hajar san spa khat prangut kinong thep vote bat ha JCDC pat kidan lai lak khat ar hajar lai spa ngot kinong thep vote kani ke election ka kalalong ru ka election ka baningkong bakaru kam yalap election kam da shong shit kumbalong hak election hak isnam baladam hendrebon ki party ki pendon comeback te ki jingalap election jar halaki shnong laru ban ong bakani ke jingyau vote ke ban long menta ka arpu saw tarik rempang kan pen kendet bar penlong ru ki party bar ki para Kyrtong namar kindon bun bha ki dur khmat bathamai ki ban mi bujli